Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang, kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. Ngi sngewkmen ha kaba ngi ïoh long kiba ngeit ka jong U Jisu. Nga ka pyndap ïa nga da ka jingkmen. Nga sngewkmen kawei ka jingkmen. Nga shem ïa U Jisu, nga ïoh ïa U Blei ba khraw bor, nga ïoh U Blei ba shisha. Kane ka dei kaba pynkmen ïa ka jingim ka jong nga. Nga sngew shngaiñ haduh katta katta. Namar nga sngewthuh ba U Jisu u don ka jingkular. U kular kumno ïa nga uba ngeit, u kular kumno ïa phi kiba ngeit. U ong ba ma u dei uta u nongap langbrot uba bha, bad u long uba shisha, u bym ju ïehnoh, u bym ju ïaranglih. To ngin ïa pule ïa ka ktien, ka jingkular ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist hangne. Ka ktien kaba U Blei kular ïa nga, ka ktien kaba U Blei kular ïa phi, ïa ba U Blei u ong ïa ngi, kine ki ktien ki mih na U Blei. Sngap kiba ong kumne, ïa pule lang bad nga. Na ka Gospel jong u Ïoannis, 10 lynnong, dkhot kaba 11. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Nga long u nongap langbrot uba bha. Uta u nongap langbrot uba bha u aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki langbrot. Haleluya. U Jisu u ong ha ngi, u ong ha phi, ngi dei ki langbrot ki jong u. Kiei kita ki langbrot ki jong U Blei? Ki langbrot ki jong U Blei, kita kiba shahshkor ïa u, kita kiba sngap ïa u, kita kiba pdiang ïa ki ktien ki jong u, kita kiba kohnguh ïa u, kita kiba sngap, kiba kohnguh ïa u, kita kiba ngeit ïa u, kita ba ki dei ki jong U Jisu. Kita ba ki dei kiba ngeit ki jong U Blei. Kita ki dei kiba ngeit ki jong U Blei. Kita ki dei kita ki langbrot ki jong U Blei. U Trai wan khnang shane pyrthei ban aiti lade na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Mynta ngi ïoh long kiba ngeit. Mynta phi ïoh long kiba ngeit. Haba phi long kiba ngeit, phi dei ki langbrot ki jong U Blei. Bad ngi dei ki langbrot ki jong U Blei. U nongap, ong ka ktien ka jong U Blei, dei mano? U nongsharai jong nga jong phi dei mano? Ong ka ktien ka jong U Blei, u dei U Jisu, u dei U Trai, u dei U Blei. U Blei u sumar ïa nga, u sumar ïa phi. Namar ngi don ha ka jingkah jong U Blei. Ngi don ha ka jingker ka jong U Blei. Ngi don ha ka jingda ka jong U Blei. Ngi ïoh ban rieh tngen ha une U Blei ba khraw bor, ha une U Blei ba don bor. Namar u dei u nongsumar, u nongker, u nongda ïa nga lei ïa phi. Lada phi mad ki jingeh kano kano, ko para bangeit ba ïeit, wat pynkhuslai ïa lade. U Trai u ong, un ym ïeh khunswat ïa phi. Un ym ïeh noh da lei lei ïa phi. Lada ngi kynduh ki jingeh kano kano ruh, wat duh jingkyrmen ba ngin shah rem. U Trai u ong un ym ïeh khunswat ïa phi. U Trai u ong ba un ai bor ïa phi. Bad u dei uba la dep aiti lade na ka bynta ka jong phi halor diengphna. Un ym ïeh khunswat da lei lei. Ka kti ba don bor ka jong u kan kner ïa phi. Namar u dei u nongsharai, u dei u nongap ïa ka jingim jong nga ka jong phi. Namar kata ka jingshangïah jong nga ka jong phi ka long ha U Blei ba khraw bor, ha U Blei ba don bor. Ngi don ha ka jingker, ka jingda, ka jingkah ka jong U Blei. Lada ngi duk kano kano, bun kaba ngi ïohi na pdeng jong phi, phi phah duwai bad ki ong ngi sngew duk, ngi sngew kyrduh. Nga ong ïa phi, U Trai jong ngi long babha. U Blei jong ngi long babha. U Trai nongap langbrot babha jong nga. Ngan ym kyrduh. U tip ïa kata ka jinglong duk jong nga jong phi. U tip ïa kata ka jinglong kyrduh ka jong phi. U tip, u nongap, uba la aiti, uba la shah shitom na ka bynta ka jong phi. Wat pynduh jingkyrmen. Wat duh jingkyrmen ba ngan ym, wat pynduh ïa lade ong ba ngan ym ïoh bam. Buh ka jingkyrmen ong nga don U Blei. Nga don U Jisu. Nga don U Trai uba ap ba sharai ïa nga. Uba pyndap ki jingdonkam. uba pyndap ïa ka jingbam baroh. Wat pynkhuslai, u pyrkhat na bynta ka jong phi. Hangne ha ka ktien ka jong U Trai, U Blei u ong, ma u u dei uta u nongap langbrot, u long uba bha, uba bha, uba ap ïa nga, uba sharai ïa nga, uba ker ba da ïa nga, uba ker ba da ïa nga, uba kdup ïa nga, uta u dei u long uba bha. Da uta u thylliej briew jong nga, ngam lah shuh ban batai ïa kata ka jinglong bha ka jong U Blei. Oh, haleluya. Ngim don shuh da kawei pat sa tang ban ainguh. Ngim don shuh da kawei pat sa tang ban sngewnguh. Ka jingainguh, ka jingsngewnguh ka long ba ngi shem ïa U Blei bakhuid. Ngi shem ïa U Blei bahok. Ngi shem ïa U Blei bashisha. Ngi shem ïa U Blei babha. Ngi shem ïa U Blei ba dap da ka jingïeit, ba dap da ka jingisynei. Haleluya. Ngi sa tang ba ngin leh kmen. Sa tang ba ngin kmen ha U Trai man ka sngi. Sa tang ba ngin shad kmen ha U Trai man ka sngi. Oh, haleluya. Pyllait luid ïa lade ban leh kmen ha U Trai. Namar ngi don, phi don ha ka jingkah ka jong U Trai, ha ka jingkah ka jong U Blei. Phi dei ki langbrot ki jong U Blei. Phi don ha ka jingsharai uta uba khraw, uba don bor, uba la aiti lade na ka bynta ka jong phi, bynta ka jong ngi. Halor diengphna, long kumno kumno, un ym ïeh khunswet, un ym ïeh rang lei lei. Shaniah kane kawei. Aiti lade kane kawei. Wat pynduh jingkyrmen ïa kawei. Ong ngi don ha ka kti jong U Blei. Ngin ym khuslai. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa ngi kane ka por. Na bynta ka burom jong u. Amen.